To hakini ko por pat nga doni ka banay ngu biang yau try. Ba mentay sngi nga la biang ban wan ra shapi kini ka jeng hikai ka ba nga kren na ka gospel ka jong Yohanes kala nang ko basaw. Hay ka bang ini puli na duud khat ka basaw pun rio duud khat ka basan pusaw. But sa sisien pat nga ay kublay pi baro ki baju ngap ki baju pediang ini ka jeng hikai. But nga ay kublay pi baro ki baju subscribe ki baju share what shiki wairu yakini gijing hikai nget ngani ay minat ban kren ban ngani ay kren nganom sange ban ay gini gijing hikai license shitio lingba gani ga voice message but gijing seng government step hagatu ka bakhatwe biji sunday haga video but kumjoro haga bajan met ka online gatung inom pep but nakata daw haga shitio ngipin mi hakani ka lingba ga social media kumba santliki jingkren tinginget bakin nang ka jingker ku ga bakraw yi gibriu bedana pedengke jaka ga bakimla ban yo snow ye gaktin ga jomplela ni ban lech gi jingsang bat kum juru wat ye gitu gi balet gi jingsang ki ba smart ban snap bat ki badan kam gi jing besana gaktin ga jomplay nganget kene gi jing shikri kan lang ga jing mento ye fi baro khublei shibon ba fi snap nganget kan dei ka jing hikai ga bakodore fi nagaktin ga jomplay na ga porsche ga pona mar ngayo ibo blay uai ia kaktin ke jong play bangin hikai to wale tait sa sisien pat ngan kerpat ifiba ngan pinkin mau biang ifiba ngila janar tat mentaga teo setang lesai ke sengihi ni don ni ka ni ke jing sengga ban sedang anong po ban ngi kerpat ifiba pin kan mau le mag jing duai ban adu lesai ke sengi kan ni ke festival of grace kan sedang ke por san chiteng hadu sengi sat jain ngin long por san chiteng hagatu kamadan paham sim bat hagus ni sunday ngin long haga por cutway bat haga por south shiteng janmet haga ju hi kamadan bat ngi khmilenti ba kan ge jing seng kan long ka jingker ku ga bakraw kan long ka jing mentoy kan long ka jing ai men sim kan long ka jing rap ye ge bobon ki men sim ki bakodol ki badan kam yo jesus christ te ka jing thmu jungi bangi penlong ge ne festival of grace su ka dei tang ka tai bangin pen priang tin ge jong play ben yalap lengba kan ge jing seng ba lengba ki social media ba lengba ki bobon ki lenti ya ka bangin pen banai ka keteng ge jong try shua bo try one tenga kerpat fi ba pin ada kalong bala ngakwa ba pin ya ken ma ngi ge jing dubai but ka bang ngakwa ru ge dei ba ngan kerpat fi pin so ba ban pelat por ban one shagan ge jing seng ka bangi pelong tianong po to blen kur khui pi khoble shibon tangine puli ya ge ne ka gospel ke jong Yohanes kal nang besaw na dur khat besaw pun rio hadur khat besan pusaw ka ang gini kikten kum tau jisu la let pat shekana galilea ha ka baw la penlong wanye ka ladan ti we rangbas iem u baw khun jong u ulapang ha ka pernam uni ha baw la yo sngo baw jisu la wan na judea she galilea ula let ha u bat ula kerpad yo u ban wan hiar ba ban pen khia yo khun jong u na ba u ban sayap ana kum tau jisu la ang u lum la pinyo i ki dak ba ki kampla pinom nget setia utau rang bas im u ang u ko kun ra ti wan hiar kar ba impat yap no i khun jonga u jisu le thu ang tu khene no u khun jame ula im uta u brio ula nget ye kata ktien ka bo jisu ula ang u bat ula let no hang ta ti ha bau dang le hiar ki shakri jong ugle wan ta ni ugle ong ukhon jame ula im ana kum ta ula kli na ki ga por ha ka bala khams ngo ko ti ki le thu u menin ha ka ba nyo bu je ka ki sho ka la ino dak yo kum ta pa ula tip ba ka la long ha ka ta ka por hi ha ka bau jisu ula ong u ukhon jame ula im ti u hi ula nget ba ka yeng jong u brok wei ya kanipat ka kamba ka baar u jisu la le adien bulawan na Judea sa Galilea. Kani ka ko waipat ka kamba ka ba u jisu le ha kani ka jaka ka ba uni urang ba uwan sa kana Galilea. Kani ka ka ba syai ka darba ka Bible ka da kren syai na ka da khat ka ba san fusaw ka ong ka ka kamba ka baar. Asung tenat igata ba ke kamba ka ba ningkong kadai ka ba upin kelawanya ka kat ba kani ka ba ar upin kela sendan
ya ga jingim brio na ga jingpang shi ga jingkhia na ga jingyap shi ga jingim bat na ga yeng ka bam shakri blai shi ga yeng ka shakri blai barok wai tingin si pet ya ga ta nrai ke ga bang kwa ngan pen I fi ga de na du sedang namar le swing ala ban ong kumni ha ga ne ga por bangan kren shi fi kani ka bangan hikai fi hang ne mentang sngi ga dai kawai pat ka nongrim na ka ni ga Bible banyo I haga nugu kom ka Jingpynkhiah ka treikam haga jing im jing brio hato ka nongrim lani kini ki nongrim ki bau jisu le hato kidang treikam hado mentagi sngi ngan ongi pi kidang treikam namar ujisu udang im hado mentagi sngi udah ujo menen menta shegi bobam jukot ka ktim ke jomplay ka bau bu hang ne ka dai ka badang treikam hado mentagi sngi bat ngakwa bapin sngap ba ngan pen I pi ya kani ke ktian ke jomplay ka Bible kong udan uwei urang bas im kaman uniu de u kunjas im uniu brio haga jigio I jonga ude ukunja hab ong rang bas im kaman kide ki kunja nong sin shar ki ba khama po yo sim but uniu brio nganot bana ude badan kerdan ude brio beruspa udan gebor but ukhon jong upang hakapernam ngakwa finde yo I kata ktian namar kalang ka Jingpynkhiah pi baro uni udai urang bas iem haba ong urang bas iem kamat udai beriu badan haga buram udai badan bor udan pisa udan kanam ke buram biang nadong sedang henry nda haba ukon jong upang ke jinglong iem ke jingdan spa ke jingdan buram ka klemla yarab yo kon jong fi tang kata syuaru ladangi poi syataban sngaut ho kala long ka jimen to ya ka jing em chingi nga jiyo I ga ne bagi brio ki klat ya ta fi de pipuli ga ne ude urang bas em ula ban nei lod ki hospital le se ki rem ula ban nei pha sumar ha ki doktor le se ki ba kham biang ha ki tu ki por ula umi nado na po uwan nado na po Kapernam banwan shekana gilalaya bat ngani thu ipi unu brio ula uwan Rangbah Judea she Galilea ka kamde ka ba unu brio ba unle chinu shanoru na maude badan kerdan ngano bana ba uwan ro umwan marwai uwan kat bet ki escort ka security ka ba biang de brio badan bon re fi kani ka de Jingpynkhiah ka banga kwa bangan keren no ani ka por ka de fi yo ki bangi ki brio ngi don ka bangi ya be aga ni ka jingem nda habangi poi hi haga jingem kim la erap ke jingem kim long ka jubab kata de ka bang ngakwa ba pinda yo isai kadar ngan keren khnang ba pin yo ba pinum shania la de haga ke namar lada udei ba ula tu la de ben le daga borjo una mau de urang basim renda haba ko ni upang utip begini baro ibu dan kimla balang wahab mare na kawai ke jaka balik wat namar uyo ngau syapangu jisu bawan si Judea ulawan na Judea si Galilea ula lech ha ba ula kerpa di uban wan hiar ban Jingpynkhiah ayu konjo naba uban sayap fi nda poi kibrio haka temer joga jingyap hi mdan pisa mdan kerdan mdan nam mdan buram kabala ban bat kata kata dai bang kwa ipi baro ibe yo sngau ye ni Jingpynkhiah ka babu kada kran sha ga ongkor det itu brio beshania aga sankti brio namar mdan jingyarap nang no David burwai ga sam ga wang sok utau brio ubam shania hagis iem lam ne ki bakhra batri re ba jing shania jo ga long hau trai fi ka ta de ga bang ko ga long fi kani ga de ga Jingpynkhiah ga badon kam ba pide binios ngau uni urang bas iem udan ukhon ubawi udan hatme jo ga jingya but utip bamdan lenti de tamu Jesus Christ fi uni supha khat reulet mare dala dia teng dan gibri gi badan ga kerdan ga buram ki per khat bet ba mo de bane duai be yeng jong ki
nga kwa ngalong fi ublay wat ye ga donot chong ga jing het bat ga donot chong ga jing snoret unu brio mare na ga wei ga jaka chu ga jaka bu yo sngo bu jisu wan na judia shi galilea ulet ye kendo yo ulet kerpat aba ong kerpat ga mon udah penret ila de udah dem mat chong try bat udah kerpat fi kita ga de ga jing long ga bu blay usngo tanat unu brio si shong na ye man le Rangbah iem rei udah mi na ga kerdan ga baudan uhiar na ga kerdan ga baudan banwan show Jesus Christ ublay kwa kumta la da pidei gi ba kumno kumno ublay kwa fin ki kerdan baro ba fin wan show try la da pi kwa banyo i ga jingker ku namar ublay pet yang i da ga kerdan iem pet yang i da ga jinglong nong krong ne da ga jinglong riuspa ne da ga jinglong dok ublay pet ye ga donot man nga kwa mga nong ifila na pikwa man yo I ga Jingpynkhiah la ga jubab ha ga jing im jaw pila na pidegi ba dan buram na dan kerdan ro her nang to loj I ga to barakhal wan jau jisu ko mapilang la na pidegi ba dok ba jinjar ki ba biye ki ba them ki bam dan ga jinan ni star ro loj I ga to ga jing singa wan show try da ga ju ga don ka ba shisha ban kerpat yo try to na fi pet ye ga ne fi yo I ba nda haba ukerpat yo jisu Fio yang neu Jisu kren gaktian ke bakame yang neu Rangbah iem wang. Anakum tahu Jisu uang u lemda pinyo I ye ki dak bat iki kampala. Pinom ngai setia. Uklemong ngan duai la ningin leit no si yeng jong me la ningin ya to yang in leit no kamong ta. Hari uang penban gaktian ke balong let's say kum gajingi kai uang ini Rangbah iem piwan shanga piwan wat yang Apudeng jong ke jing kelumar jong ke jing MP1 shanga. P1 nang tang namar ba POE ki dak ba di ki kampala. Lada pimyo I ki ta pinum ngai. Fi ujisu pin pet bang ne hagani ka jing hikai ka dega ba ka ba don kam gani ba pin sangot ho. Fi da fi pet bang ne ujisu ong P1 shanga tang ba pi kwa ki dak ba di ki jing pala ong ba da ta gar ko. Lem gum ta pinum ngai janga. Fi ka ta ka dega ba ngi bakla du gini sni. Bengiwat blay tang namar bengidon kam. Ngiwat blay tang namar bengidon apa dengan jing Ringi klem dang kwa ban nget yu jisu banda syakri yu banda ma banda im ke jing im ke bapanan buram blay mde ngi wan tang namar gidak bat ki jing pelagi bengi yu I bole bat ngi kwa tang kata u jisu kwa tang kata ban chule kamba bal bigi briugin shi yo ki kamba klem de shem ke jing ke skam nakata ka daw nga kwa ba pinyo I ba jisu kuran ni brio wang lemda pinyo I gidak bat ki kampla pinom nget satya ukuran ini beriau ngas ngotenat bayi gini ketian pita pelai uang ini ketian nomor kani kedega bangaji yo I bau jisu angkan mentoi yo beriau la daunio ega percaya berawai la daudo no ega mensem dayu ne peli la jong mensem fi ujisu kwa ega beriau begini o tangga Jingpynkhiah aga met kide benyo kia ke jinglau mensem jongki Takadal no one unu siem unu Rangbah siem ubala along labano no ula along desperate ula kelumar udah naga jaka ga ba usu labano no ula bat nagi kejat bu ong tralet klo ya let klo ji yang kon janga ula janyam stang mamenga don jingker mentang me uji su ki rush fimla pin pelau panik lang de ki jingklumar chong fi yo try yo blame dan ke por dan ke bakut yo blame dan blay jisu uli ongala kerki wan klo trawan klo dan kom gata ba blay kata ka ditang yang ngi brio yo blay kam dan jisu ang ne uklem le kerki pimla pin pen kerki yo try wat le pen kerki yo try bon ong mo ka tawla jani hap dia yang ne le bio yap no de kata de lenti brio Jisu mi be kum ta la man le kanoro namar uat ia ki brio ki banang ban nge ia ke ei ka ba kwa aga ba kum ne ka por kerki ukuran pen ban ni kitien ai pen ban kum ke jing hikai wang lemda pinyo I ia ki dak ba di ki kampla pinum nge setia ngayo I bagane ke jingkeran jong Jisu yo no brio ka klemrung aga banengkong Fiki brio ki wala along
frustrated mo gi balalong desperate to balak lumat bagi dana ga jaka ka bagi kwa banyo ino ga jubab mlong shu klem ni laram jubab te mlong fiki brio ga bala poi ha ga tu ka kerdan kim tres ngap shu ki kwa banyo ino tang tang iro nda duai gi brio nga lap bagi brio ga ong hoi ga dei tama duai shwa se duai no nama bale ki kwa banyo ino bu ble le kan ma la piwan shu ble kam long kum ta ha ga yo ino brio klem akor no brio kundia holi singo ye nga nong fi ladang awan show Jesus Christ mga ladau try udang keren ngan jin dala ong try ho oi ngai dani kumta reu nu brio por bu Jesus ong lemda pinio I ki dak bat ki kampala benom ngai jau ni orang basi bitu buang no ladang apuli ne ngai so to na uang ko kunra uang kumne one here kat ba impat diam noi khun one ya one here one nine pat keren ni kita gigi ngam ngam las ngap kita mem tip adu kan no khun jong la jani ap ngai ini brio klem ko kan dia u kni ktien bat u mangan ong no kumno u kliap no kita ka bu jisu keren mo u nyat no kita wang wang ko kan ran klem ko kan ran ngawan hame ba ngada nge shisha ba mela mel pen kia ku jo andre une bre unda kuren jisu ju omban ku kan ran wan hiar shua kal ba impa yam nai pat keren nai pat I bible study nga nai pat ya lap nga nai pat hikai nga wan shua nai pat keren kata ka dei ga bangayo iba une bre u klema ko or fi uda ula long klumar no bre wan su jisu ong wan kloin dapat keren naipat hikai ngam ko keren fi hadu minta don ki bam ko abangin keren ke tieno play sibon pa ki brigam ko abangin ong hot ke tien ke jong play ko ong kum ta na kala nang ko bakat ta ka khot bakat ta ka ong kum ta ba pin pai show play fi don ki brigam bam las ngap ikata ki kwano man yo ke kamba kata ka de jinglong ka jungi ki brio sela dengan chuong ba fi ni ko por ga jin sha de man ngap malah film so tho iktin ke jong play kum no fin le no brio klema kor kan dia uang you try uang nai par keren ke ta uang wan hier wan shua ji yang isi keren din ndara dep kita ki tengin si keren kan mau jisu keren kenang ni na mau layo I no brio ba unu brio ula long kelumar keren kenang ni uang la pimio I ki kamba bagi dak pela pinum ngai janga no brio uang bai try la biang kata nai pat keren ya shua ji yang jingi namaru khon janga udan hatme janga jingya fitep ujisu fi udah blay hang ne finio I ya ka jinglong blay but kanderu ka jing hikai ya pi yanga matagasngi ujisu umlong panic kijingmat ka jing duwai barabor kamdei da ka baka eryong jong wei brio karunglang haunong duai hinlap teng de kiyo pang ki brio de kiyo soit ne de kiyo jing pang brat me de ki brio wan khat ingi ki on duai pastor ali no pastor ya le ngiru ya be lang ke eryong lang to na pila ke eryong pila pina pidwa ya pen ban ti brio dan jing men toy ro ya Firma Bible on kitab Isaiah wat pet de ka bakar ki let de ka ba pet ya namar utrau ni shwa chame piu jisuang ne ki jima ong to ya ngin le le ta nda haba ukran une ubri ukuni ktien uong pan try la biang tong empat ngap itu gijing kran jame yali hiya sheshi u jisu aida ka ktien ga ba ene ubri u jisu u ong yo ne ubri uong ukuran ga ktien ga ba ba uong kile no enda ong kile no vi sngumade no ong kile no labanong no mem tres ngap te kele no re umong ta wong kele no u khon jong me ula im la pi puri ba ye ne kele i ba tam ha ga jingem u wat khot yo jisu na du na ka we ke shnong ya de ki sngi vi pe u ya chi sngi chi men ban poi sho jisu
Pandau Jisu keren uni briwang naipat keren le chua chi yang jengi. Mut dor fi u Jisu pen pai ketien wang kele no. Tharai da pipa dua yang ong kele no pin lem no. Pin pai ga jaka ga pin bitar pen man. Re wang kele no khon jamau la im. Mut dor fi mut dor udon bat u Jisu khon don shishnong. Sila labanong no udai na kaper namune. U Jisu ang yu nang ni kele no khon jamau la im. Fi kata ga bau Jisu ulong. Ke ei ka bau le ma u pi hab banyo i. U ong yu neu brio. Lemda pinyo i gidak bi kampala pinyo mngej. U neu brio ang wan hiar kloi trai kat bau mpad ya bukon changa. U Jisu ang kele no u khon jamau la im. Pite balai u ong kita kitien. U kwa ban pej lau neu brio u wanwa tangi gidak ne udah ngej sisa yu Jisu bau dan bor bat ka kitien ka bau kudan. Fi u Jisu umlej daga medang ne. Ukuran daga ketien. Fi bunsin pinlap bau Jisu abu le kamba ukuran. Nama ka ketien ka bami na ka shintur ka jong Jisu kalang jing imba kalang mensim. Usyukuran ne. Wang kilet no ukon jong me ula im. Tamut dur fi. Yo iya ka dur kat mengenang keren nang ne. Uneu brio udana ga jaka kabala long kelumar ka jingim. Wat kat pakren u Jisu ru tres ngap. Ula long kelumar. Hari hap deng jong kata ka jing kelumar u yos ngau. Ya ka ketien ka bami na ka shintur jong Jisu tang arkan tien wang. Kele no u kon jamau la im. Te ka ketien ka ba. Nganut ban ong ka ketien ka ba mla ban ngau tho dau nu brio. Hari marsen ong kele no u kon jamau ula im. Ngasngal tanat ngakwa bapinda bat bai ketien ka Bible kong hapdeng jong ka jingki jingmat ka jingklumar ka jingbam tip syukum no ban le ndau yos ngau yini ka ketien ba ong Jisu kele no ukon jamau la im ka Bible kong uta ubriu ula ngej hakata ka ketien ka bau Jisu ula ong u bat ula lej no nang nong in yo ki briu ki bakrau kat kata Nanut panong u blay u Jisu hado mentang sengi uat i Gabriel ki banut ban nget ya ka ketien ke jong blay mdai ya ka aka wat nget ya ka pnyang wat nget ya ka wat nget ya ka jan wat nget nang Gabriel bang nget kita ki aka ngakwa ba pin nget ya ka ketien ke jong blay haka kitab sam kalanang ka ba Shispah nyaw ka khat ka ba arpaul la ngamakla u blay Ukraina kene ke kitab sam uang ini kitien ula pa no ialah ka jong kitien bat ula penkhia ia ki jingpang jong Gabriel kabamut u ai shuai ke kitien bat usa penkhia Gabriel pi teng ngingi pa ya ga jaka ka be mana bi pule wang upa ela kitien baru penkhia ki upalaj ru ki nagi Jingpynkhiah jong ki upa shuai ke kitien fi yo iu ne bri wang ngam lej dala de mau yang awan hiar keluar kat bai kun jong empat yap ngam lej ngakwa banganyo i menget yang bang keren bang ke ketien ka bang keren ka dai ka basisha ke ketien ka bang keren ka dai ka badan bor fi u Jisu ang kele no u kon jamau la im u tau bri ula ngek ya kata ketien ka bu Jisu ula ong u bat ula let no nga repeat bon si ni gani nama kani ka ketien ka ba kraw palat aga Bible ban ong hi ba un ngek yo Jisu abau yo iya ka condition jong kon jong bau dan hapo ka jaka ka bula de ban yam ba bau ong yo Jisu kele no kon jamau ula im ba un ngek hang tu ka dai ka ba pensngau ba shisha yo blai ta pri ulang ngek ik ketien ka ba ong Jisu ang ta ka tala da mela ong ta ngek bat ula lek sendana tan u klem ong shu Jisu ya le hiar ko mom ta udah ngek fi hado mentag sngi ni do shisha i Gabriel
Ngim de yo sipon Gibril gibi yo kamba kadai bakim da ngai. Bale phim ngai ye ka tin ka job lai. La da ka Bible hi ka ong ba u Jisu da ka jing snam cho ula pan kia. Bale phim long kum gi khon long ban ngai ye ka tin. Phi ki jing ngai ye ka tin ka job lai. Ye ka ei ka ba phi yo ngau. Ma unu pre u yo ngau ye ka ni ka tin na Jesus Christ. Nga kwa nga nong ifi ka nung ka tin ka ba phi yo ngau wat na ngi mangi kren na ka ni ka poro. La da phi ngai ujuk tu try un pendap la ka jong ka tin. Nga sotanat pala ni brio ba Bible kong ulang nget ya kata ka tin ka bu chisu la. Pat ula leit no. Kata ka de ka ba nga ong bet da ka ka tin. Kurau pala ni brio. La fi pelet jingmot bahai ka ni ka tin ka de. Ka ba ki ba bon ba ki brio ha ka por ka jong chisu. Ki klem la kumbala ni brio. But pio I ka Bible kong hang ta ti habau dang leit hiar. Ki shakri jong u ki lea wan tan yo u bat ki leong. U khôn jong me ula im. Fi da pinget ye ka ktien ka ba mi na Jesus Christ. Pin yo I kata ka ktien ka don bor ban le kamba. Ki shakri jong u kama nu briu de ba ruspa. De Rangbah sim ki shakri ki yawan na u da ka Jingpynkhiah ki yawan. U khôn jong me ula im. Sikila manong meklamanya lami Jisu ngatara gila ite blot bro. Kilaban kili shanu Jisu ban. Mali wat Jisu Kemudian meklamanya lam. Bro kin kwa yo I Jisu. Kanut benau ni brio. Ula ban juba begini ke brio benau. Ngim dan kamu Jisu nuan. Ngalanget ye ke ai ke bau ong. Ula ai ke ketien de ngalara ai ke ketien ke donot. Pat nganget ye ke kamba. Bible kong utau brio la nget ye ke ketien ke bau Jisu la ong. Paula lain. Kan bau dang hiar ki syekri ki wan taniu. Bagi orang khon jam la im. Sengapa? Uni beri udah keli udah inquire ya kan. Wah. Anda kum tahu keli nak ia ke por ha ka ba ulas no kham ko. Kamu keli nak itu ki syekri ki ba ap yu khon. Onde ha nu ko por ha ka ba kat nu ko por ba ka ja ta ka jing Jingpynkhiah nu khon jo. Kini ki syekri ki itu ki ong menin ha ka ba nyau ba je. Ke kisho kala ino dakyo. Fi menin haka ba nyau je. Kalau tik aga por ka bau Jisu kuran bat ka ja tik aga por bau neu brio ungeje ka ktien ka joplai. Namar ka Bible ka kum tau ku Paula tip bakalalong haka ta ka por hi haka bau Jisu lo ang hau ukun chome ulaim. Fi haka minute bapi nget ya ka ktien ka joplai. Pat piyaj artat halor jong kata ka ktien ka bapi osno. Haka jing shisha ka kamba ka ja haka ta ka por. Bat nga kwa bangan pen i fi kendiat haka ni ka por ba pindup tip. Kini ka jing kai ka don kamba pej ngan pude. Ka ongkum tau ka paula tip bakalang haka ta ka por hi haka bau Jisu la ang u kuon chumew la im. Pej bahai ka ni nga da underline haka Bible jong ai ka ni ktien ka ongkum ni. Te uhi ulanget. Pat ka basngot na ka Bible ka ong bat ka ying jong u barokwe. Katakin ka day ka bau Jisu u ong hangtay. Limda pinyo iya ki dak pat ki kampala pinom ngay setiap balay kuran fitip. Ukwa bagini Gibril kinum siyo kia. Dan Gibril siyo ukwa ban siyo padway ban nalakia kinay pisa bagini no kajing imjaki gaya ka baman. Ngay Jisu ngay mpriang Jisu mkalabamat. Katakam dan siya day baru play. Ngi kan mau play umlong play uba play cimot ini iki ukwa iga donon ukwa iga cingem.
Tapi pet nang ni, kat ko muni ketin ke jong play ke ong ba. Uhi ulang ngej. Bas senat kene ke yeng bro ko wei ulang ngej. Fi ndah haba wei brio ukpa jong ke yeng u ngej. Yo Jesus Christ. Ke badeng kong ke ke kamba, ke baja u kun. Ula dai ban yap, kun la dai ban du kun kene ke yeng. Hari namar pa ukpa dala di upin sitom ulet mare. Banua Jisu. Baraba ukpa hi u ngej. Pinyo I mde tamba kawan ra jingker khu jingkia. Kapan lang ke yeng bro ko wei ru bakan la ban nge. Aba ong ke yeng bro ko wei la nge. Mat bro si yeng gi shakrino. You play. Fi hang tang ke kwangan keren ni kene ba. Kadai ke subject ke batan kam kene mental sini. Kapa fi I haga jingyo I jonga bor kadai. Banda haba kadan ke problem yang dai ke keme ke balai wat jingeram no play. Dai ke kentei ke balai wat jingeram. Khambon de ki kentei ki bebe agini ki sngi changi. Ngadan counseling center malaga Thursday nadu por shibiji hang tayo po ka office jingi maulay nonglo malaga si palay. But kaway ka ba ngayo iga day babon hi ki kentei ki bolan diam ki bolan duay ki bolan yasalak ki bawat ya kaban sngap tin ki jong play ki bawan ban tuai nam taga yeng sem ki beshem problem bat ulak ki beshem problem bat ki khon mde ku pa bawan de ka kme ga bawan wat but pi inda ba ki kan take you side ka yeng wala da ka yo iki yo ka kamba ande ka yeng kanam pa so play ngaju yo I ka ta bagi shenrang ki kpa barobor kim ju tre banwat dalade yo play Fi kene gede ke jingkran ke badan kamba mudur fi ukpa orang ba asim bande we pa ki nong trai la ne de we ko balong tu ba mau tu Rangbah Shispah tu Rangbah Shispah upha de ki priu badan buram de ki jiu pat nga kwang anong fi kene ko por lesi la daw ni urang ba si munang nga de priu babun kam khon jo do na me jing yap tan pha da khalok bakan ne Rekan mau uniu brio udan ke jing so tho baka jing it kli ya ke yeng ha baki dan ke jing hi de mangau pa ban wat play ngayang nang ni ban kran shifikum ke jing slok la da phi ki long pa phi wat play daga do do baro phi wan ra ya ke jing khu ki khon ke yeng sem phi wan ra ya ke jing plat ya ki bobon ki bayum sem namar ke jinge jo piko mukpa kadon board ki bonsha banya kaba ke keme kala ban shakri hadukan no ki yeng sem ki paji pramenta baki dona ke jaga ga be namar baki longpa kim tre ban wat yo play daladi ngayo iye kene ba khamta magane ke rikasi be janti achingi khamboni de ki kin thei ki bas ngautanat ban wat yo play kad bagi kepagi dona ke jong ke jing ngola en reuniu brio uya per lagi we uday mo uba yang day mo uba lek day mo uba kerpat klem yo iye ga lok ang ne klem yo iye ki khon ande day mo uba lek bat ki tu ki brio chong o ban lek ban dem lagi ki jat chong try ban ngej ki tien chong play day pa yu ba ngej day mo umar we ngej mudur kene ne ga day ga bo jisu kuran ni umar we wong khelej no khon chome ula im ba ga bible kong uniu la ngej ya kata ketien ke buji sulu angau kamut dei kupau banget fi habau kupau unget kadang ke Jingpynkhiah yo Khun fi yo ini sini dan ki Khun ke be em ke jing em ke keluar ke drugs ke rong ke kiat ke jing bam stu jing man ke jing pang ke jing tok ke jing keluar ke poison sonoro ke tau ke dei namar balai fitem u play uat yo kupa
kat baki kpa ki long kpa ki lesting ki jingai no play kim tre duai kim tre ban ni le jing seng kim kwa ban yala mi ki khon chi jing duai ki shu I ekata ban pen he pen san ki khon shu pen biang tang ga pisa pen biang tang ga kamai dan ki bri per khat batang la ma bangala pen biang ga kamai ga bam ga ding la bo school ngala pen he pen san ngala ai ga yeng ki to man ngala biang kan mau ka ta ka de ga ba khodor ba pile hari kan mau la da pim ya lam ya ki khon bakin yo I ya ka jingpanim ka balung bao Jesus Christ pini I ka yeng jong pi kan dai ka yeng ka ba duk tam ma ga wis na kra ni kan da ka jingkit khle na mar ngala yo I ha ka Bible bro ko wei bo satan u ya le ban bat I gi long pa bat ban I be kum tu ka yeng bala da ki excite tang para ma ki ka shitam de ta daw satan ti ban bat yo brio ba kham khlain baru tahu dia kupa. Tuai mana kesini berfin buat ikan nuksa jong no brio. Udan jing it shisha yelo jong kon. Haba udan jing it wat jing rap baru lei wat no play no Jesus Christ. Lada pidan shisha ke jing it ikan yeng ke sem pikwa baga yeng jong pikan shakri u play. Nai wat ikan niam. Nai li wat ini. Dai ma pihi ko mukupa ban yang jaj ban let so chisu banda kerpat yu banda tuai banda ngek ikan ketien ke jong play ka bau chisu keren. Pipin long kum ta fin yu ikan yeng jong pikan long bless. Maju ong bor haga Bible. If you page bahaya Cornelius haga testament ke betamai. Balai bau bleu partner wa angel wala da itu Jisu. Namaru bleu yo ibau nu brio ulong ke jingger khu namar ude brio ubaka yeng borak away ke syaptin yo blai. If you page bahana ke Bible page bah. Ublai habau jiet igi brio jiet na ki family. If you page kumno Abraham ulang. If you page kumno Jacob ulang. If you page kumno Isaac ulang. Pipet piyo ikum no gibriyo ga Bible gi bashakriyo blay. Nasit kaway ganuk sa ka ba ka mga syupan kan mga piyang ni kaday. Babaw Joshua shimti pateng gi jingalam gi jait mo Israel. Ula ban penpoy shadow syakari kanan namarwong mga bat ka yeng jonga in syakariyo turay. Dan syupon ba gibriyo gi bampoy syata. Kibaw kupa u imagadi ga bam. Im ka jing im ka bam ya day im ka man ka jong play ya la ka jong ka perthei ya la mi ki khon chega ktien ka jong play hi kai ki begin ne chen sang ya dai ki khon da ka jing e jong ba ki khon ki da na pleng at mi jong ka jing ya pi ki khon ki da na mi jong ka jing ya la da ki kpa ki miang ki ni ap shisha re la da ki kpa ki yang ka kwangan pen I fi nang ne bakani de ka baton ka lada ukupai uyang banwat play banduai banyalam la ka jong ka yeng ban ngai ka ban kong e ka dai ka kamba kan cha yi bat ka bar kan wan ka jing pen e me ka yeng bro ko ban ga snot nat e ga ne ga jing kra nang ne ngayo jing shai shibon bala ngi kwa ban yo I ye gi yeng jing bikin shakriyo trai ngidan ka man te be ka ne ga jing shisha bala da ukpahi wat play ka yeng bro ko ga ni o jing pen shaban nang ta pini ka jenjar ban ga kerpat man lagi sngi baga ni ga jingkran ga bang kran shapi pitip abang ga kran nang ni nga ngayo I iki yeng kisam ngayo I hadukat no ki khon gidan ha ka chaka jong jing shaile ka jilong insecure ga jing bom shngan ka jing du jing termen ka jing not men siam ka jing sngarem ka dona ki khon da ki yo I ku pa bo ya ki jing em ga bak lumar da ki I ku pa bo em ga jing em ga bom dei ki kumpet ki wepat ki yeng ki yo I bagi wepat ki kpa ki kit kli ki shakriyo play ka penlong ki khon
Bakin na temir jong kecing long cing em kaban poi suga cing yap. Nga kerpa dia figi ba don halaga jong yeng. Mentang sengi pis ngap inga. Balingim dua bau play un penio ga yeng jong fi. Bau kupa ga yeng un syakri utrai. Ushin rang brio ki men shin rang ki Khun jong fi shin rang kin pai shu utrai. Namar people ya ga Bible play kwa ye ki rang ba brio. Baki day maki bani yang judge ban syakri o play. But penio iga yeng jong fi gandai ga besok. Tangin ya tuai. Kupa ga ni ga pora play nga tuai. Balang ba ni ga jingkran. Men say ga long kupa ken tuai. Ki badan ga jingit klik ga besishay lau jong Khun. Ki bahiar na ga kerdan jong ki. Bagi bada penred ila dia khmat chame tuai. Ki banut ban ngej iga ketien ga chame. Bagi bala ban yo iya ga kamba. Bagi bala ban yalam la ka jong ka yeng bakan ngej lang. Ya ka jing penem ka balang bau Jesus Christ. Duai bagani ga jing hikai mana ga singa long ka jing ka kui pi. Trying at a duai play. Baling bagani ga jing hikai. Kan wan ra iga jing mentoi. Shiki babon. Ngada ngej ken try ba menio buram la gani ga banga keren. Haka kerteng ka jong chi sungi duai. Amen. Tu blame kur kui pi ku blai shibon.